Wayu brio belatip kerteng kumutelmi talang. Laiphui sinem kerta nak Shnong Lapangap. West Gentile District ubalaca rangai nadu kat kundai tri ujumang arjap saw. Hadian bolami na yeng daga jingtumu bandit pej aga cakar pentor jong u. Kabudan hakli ladau Lapangap penban hak step laipu tri ujumang arjap saw. Lalap ya mediap jong u najan kahali keba jong uhi. Ya mediap jong u lalap daki pej ba nok Shnong kibalai mi pej ba bandit wad u hadian bo klem po yeng. Hadian kani kila pentep marmar skibor pulit pat kibalawan mardor banle ekabudon kam. Halor kani ke jingyap utelmi ki pajba kila Suba bu Shah Pyniap ekibrio bomla itu karkum kidak kishen balapau hakamet jong u. Long ruba imat chwabun klat ulayakun persha ekirius niu namar badon kidak bu yakun hakilai jaka. Ki pajba kila penkan maru bakani ke jaka dei kabudon hapedeng ke jingyi Kajia bak Shnong tapan ka Bynta kappo hapedeng ke jala Meghalaya bat Assam. Kumta ki Suba bu Shah Pyniap hakibrio ki banabar ke Shnong. Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka batau bha kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam badon ka shop plus F menta ka sni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.